Kanigadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor benta ka step. Yakendo Menteri Rambak Duk Narendra Modi bat uklik duk jong ki sipai Liang Sun u Air Chief Marshal AP Singh hendin ka sngi ha New Delhi. Menteri Katnat Yadari ka India u Rajnath Singh un penlong jingelang menta ka sngi ha New Delhi ban yakendo ya Menteri Katnat Yadari jong ka ri Japan u Jen Nakataki. Nangkham penjur ki sipai Border Security Forces BSF jongkari India ya kajinyat pahara sngi bat mit hakithain khapbut kari India bat Bangladesh daka bapendan kam ya kitiar elektronik ki bakat kum kajok kabamenta ki khubor ki babnya Menteri Rambak Duk Narendra Modi ulaya kendu hanin ka sngi bat uklik duk jong ki sipai Liang Sun u Air Chief Marshal AP Singh kani kajinya kendu kalalong hakayeng jong Menteri Rambak Duk kari ha New Delhi Modi ulakot yakan ni kajing lang hapdeng kajing akan at kabala nangjor hapdeng ke India bat ke Pakistan hadin kajing thombor ki lekno ha Pahalgam. Kani kajing akan du bat ukli ki sipai Liang Sun kalalong tang hapo arpho saw kanta hadin ba ukli ki sipai Duriau u Chief Admiral Dinesh K Tripathi uli akan du bat Menteri Rambak Duk kari ban pentip ya u syapang kalong kaman hakijaka yang liang ki bat kongsan haga Duriau ba Arabian Sea. Menteri Katnat Yadari ka India Rajnath Singh un penlong ya kajingelang menta ka sngi ha New Delhi ban ya kendu ya Menteri Katnat Yadari jong ka Japan u General Nakatani. Ha ka khubor sarkar bala penmi pai ba Katnat Yadari klet hu ba ha kani kajingelang kini ki kli nong yalam na kini ki aliang mamla kini mer jingmut halor ka jing song sngan ha ka thain bat ka per thai baro ka wei bat kin bishar lang ki la kelenti bat pen khlain shu shu ya ka jinga trelang ha ka liang ki kam Yadari ka India bat ka Japan ki danya ka jinga dai parlok ka bala ne islam bat ka bala nang khampen scam hadien bala pen ki ukurdan ya ka Special Strategic and Global Partnership house nam 8000 khat saw kini baro arkli kiri ki bu ya ka jingya dari bat ka jingsong sngan hapo kari kom ki rishwat ki bakongsan ha ka jingya dai jongki kani ka jingya lang ka banlong menta ka sngi kan dai ka sien ka baar ba kini ki menteri yadari kini kendu lang hapo ki hinriu benai ka jingya gran ka baningkong hapdeng kini ar ki menteri kra long ha u naiweng jong snam bala deb kat ba ki dangle sha ka jingya lang jongka ASEAN Defence Ministers Meeting Plus Menta kasngi kasan tarik ujemmang ka Meghalaya Board of School Education MBOS kan sa penkna ya ka result jongka examen ki khana class 12 ki bayale ya ka Higher Secondary School Leaving Certificate HSSLC ha usnam 8000 arpusan kane ka result HSSLC ban penmi menta kasngi kandai ya ki khana class 12 ki balapendap ya ka examen HSSLC ha ka Arts Science Commerce but vocational stream Ki khana school kila ban pe yak result jongki na ka website jongka MBOS kabalong www.mbos.in lani na ki we ki website kumka www.mbosresults.in www.results.shiksha.kiwd Menta usnam 8000 apusan ladon hadu arpu khandai hajar hanyospa hanyophongut ki brele yakani ka examen napreng kini Arpulai hajar aspa handru ngut kelele yaka examen HSSLC haka art stream lai hajar khandai spa san phokundai ngut kelele yaka science stream ar hajar sanspa arpusaw ngut naka commerce stream but arpuing ngut naka vocational stream Kaseng Aceh State People's Front ASPF kalakarpat ya Menteri Rambak ka Jilla o Conrad K Sangma ban khotno da ka jingyalang bat baro kinong don benta ha ka jingdawa ban penlong ya katura kum ka winter capital ban yemer jingmut halor ka nikamat ka bakila thrang laslam bhamanta ka ASPF ka balaju penlong ya ka jingyala pat ba shaphang ka winter capital kala penlong ya ka jingyalang penshai pat ba ka bakhandai ha balachanda West Garo Hills ha ka sngi sat jain balala ki kliet nong sanshar shnong kata ki nokma na kishnong bapher jongka bala chanda ka chandal kona bat ka Raja Bala rengkat u President Kaseng Aceh Progressive Approach APA Raja Bala Unit kilawan banesim bentaha ka ni kajingalang kini kinong yalam kilapan paw ya kajingkersan jongki bandawa no da ka winter capital hatura yathu ka kerwa bala pelai pai ba
ka ASPF kan penlong ya ka jinyalang pencai pa iba ka babut ha ka shipau tarik menta opnai jemang ha Raksamgre West Garo Hills laban rap ka tei ka kerwo kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Naka station jongka Akashwani Shillong inep teng biang bat ki khubor ki badangsa. Katba ka jing sngaw artatien ya ka shongshngan haki thain khaput kala nangjor ki Sipai Border Security Forces BSF jongka ri India kila nang kham pen khlain ya ka jingya pahara sngi bat miet haki thain khaput ka ri India bat Bangladesh dakaba pendon kam dakiter electronic ki bakat kum kajuk ka bamenta. U Inspector General jangka BSF Meghalaya Frontier u OP Upadhyay ulapan thikna ya kane ka khubor hakajing ya kandu barkinong pathai khubor ulaong ba ki kanhun Sipai ka BSF kilapan biang ya ka jingpet ngor ka basani bha kabalabu banlong baro arpusaw kanta manla kasngi thop ula benrap ba ka jing penan kam ki kor electronic ki bakat kum kajuk ka babenta kalairap shikade ya ka jing ya banpet paharai ki thain khaput nalor kani ki he officer ru ki lait khmi nakapor syakapor ya ka jingle ya pet pahara ki Sipai ha ki khaput ha ka jingjam shakmat ban pen khlain ya ka sanshar khadar ha ki thain nongkandong ka jila Tripura bat ban pen ko bori ki nong tre jongka ka Dr APJ Abdul Kalam Center for Policy Research and Analysis jongka IIM Shillong kalaya soy ya ka saskular ya sngot hu jingmut ka ban sa jingken mau bat katnat pen roi nongkandong jongka sarkar Tripura Lapan songkhya ya kanika jingelang banya soy saskular da ka jingdan ringkat u menteri rangba ka Tripura u Professor Dr Manik Saha habakran ha kanika jingelang u Saha ulero ya kanika jingsdang ya ka kam ka ban wanra shibun ki jingkla ha ka sanshar khadar ha ki thain nongkendong Raya soy ya kanika saskular ha pedeng u Professor Nalini Tripathi u balong u Director in Charge ka IIM Shillong bad u Abhishek Singh IAS Secretary Katnat Rural Development jongka sarkar Tripura Menteri Khana ka sarkar pedeng ubapet ya katnat Social Justice and Empowerment u Ramdas Athwale ula ong hanin kasni ba ka sarkar pedeng kan ya ka jing kershan ka bapura na ka benta ka jing kiu shaprang jongka Sikkim habaro kiliang ula ai khublei ki pai dong shong snong jongka jila Sikkim na ka benta ka jing rakhe ya ka lengkhu dap Sun Postnam ka jing wa jila bapura jongka Habakran ha ka jing elang bar ki nong pathai khubor hanin ka sngi ha Sikkim uni Menteri Khana ulapan pa ka jing sngo kmen halor ka jing kala ka balawan ha ka thain shate lam mingi hapo ka jing elam jong Menteri rang ba du kari ula ai ka jing ro kerpang ya ka sarkar Sikkim ka balala ban te lakam bat ban namdan satya ki case persha ki bri ki badan jingduna ha ki khot met jongki nadu bala thau ya ka jala u Athwale ulale ru ban ya kandu ya ulat ka jala Sikkim u Om Prakash Mathur Kalampong ile kai football bala penya da ka sanjuk seng samla shnong Ribhoi district bala tip kumka second Ribhoi cup football tournament arajar arpusau arpusan kala poi shaka bakut hakasngi sa jan balala hamadan paham siem hakani ka jinga kon final ka ba ibang bat ka bala pensong shit bhai ki pat ba ka paham rio sports club kala penliem ya ka ringdop sports club da laikul la ar ya kani ka jingile kai final la plie pat ba da MLA ka nongpo uba Merrill Bonds iem ringkat ka jinga don lang jongki wei pat ki kan rem kilendan ka jinga kun ha ka tai ka final kala ne hadu ka bakut jong ka jingile kai bat ka paham rio sports club kala ra ya ka nam la du ha kani ka lempung ka Meghalaya Football Association kala penlong ya ka jingelang ba shisien shisnam ha ka sni sa jan balala ha ka ba ki khot jongki district association na kaleng ka jala klewan lang Kirai ki bakongsan balashim hakani ka jingelang kilong ban penklan ya karu company kam haka jing penyele football haka jela. Kawai na kirai ki bakham kongsan balashim ka long ban pet ba ka jing penong ya ki lempung yele kai football bala penyat da ki seng shimet ki sports club bat ki wei. Daka baburam ya ka jing betha jongka All India Football Federation laong ba kanu ka seng ni ka club ka bapenya iki lumpung hele kai football haki por ki banwan ka de ban yo ya ka jing bet na ka District Sports Association ka baya so bat ka MFA bat ka tungila poish ka bakut jongka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong haka por prabaji ki so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ki khubor ki banwan na ka kani ka dei ka Akashvani Shillong